Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban sekolah ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kaseng Voice of the People's Party Nongstoin constituency hagasngi baar ka arpulai terik ujumang arjar arpulai kala letra plakat hakmat ka yingsa jong MLA ka Nongstoin constituency uba Gabriel Walang kum kadak ban peni ka jing persya halor ka jing bumkren AA ka jong halor ka reservation policy. Usamla Davis Frankie Walang, Joint Secretary VPP Nongstoin, habakren syakilat patai kubor ulaong bagane gejing wan banra plakat hakmat yang sa jong MLA kalong ru kumsi benta ban penbor yu baun kren lem hayeng dorbar thawan gejela khamtam hak bayde bat kane kamat kabakta yaki khon samla jong kari bat kejaj ben rio. Ulaong ru bagane gadai tang gejing sedang bat lese hakisngi banwan kanang jur tat hadu baga sorkar kandas ngap ya ka jing kerpat jong kipait ba hakabai dei bat ka jing dawa penbet ya ka reservation policy. Wan jungi hangne kalong ba ban penpau bangi dawa ikwa bat ni penbor ya ka sorkar baka dei ban rilup lane review no ya kan deka reservation policy tingiwan hangne hajan pau gayung jong male jong kanong Nongstoin constituency kalong ba ban penbor yu uru ban kerpat yu uru ba hato yu INM ya ka jing kendu jing jungi kum ki kun sama khamtam hakane ka jing wat kamwat jam tina mar kata ngi ma uru udon hak assembly tina mar kata ka de kamera mjung bo un pejlam ya ka khia ka shon lane ya ka jing yukundu jing khamtam jong ki khun sama kata ka ba la penlong yangi bangenwan hange namar kata omdei bangiwan hange ka dur tangjong ka party tenre ngi khot ngi berlang ya pilang baro kinong song sinong jong ka Nongstoin constituency bat jong kari kasih hi baro ka we bangen ailem ka kti kamon ka kti kadiang ban kersan lang yangi bangen nyai sakmat bandawa ya ka hok ka jongi bat ka jingkwa jungi kalong ba omdei bangi ngile ben ya ugaro lane ngan kang persya ya ugaro lane ngan syun ya ugaro tenre ka jingkwa jungi kalong bandawa baik ya ka hok ba lakumnu kumnu kata rajur kamdei ban no siliang tenre kadai batlong markat jo katkum ka ratio jong ka jing don brio kata kadika jing thumu ka jungi bat ka jing angnut ka jungi bat hakaju kapor masuk wa ban penpa hangne kalong ba omdei bangiwan hangne ru ba ni penram ya MLA jong kan Nongstoin constituency tenre ngi kwa bat ngi da penbor uru bo tose singobha ban ya krenlem ban ya saitlem ya kan ka jing ka ba ngi khasi khara mentang ya kendu jing bat kan ka reservation policy kala thia thai mentala jan kumba san post nem tam te kane kala dei ka poringi bang ha ban rilup ban review no ya ka namar kat kum ka jing ya jong ka por ha ka jing I jungi kala dei ka por ba ni ha ban pen kelano ya ka ne ka dei ka tang I jing sedang jong ka jing yale lane jong ka jing yakhi ka jungi banganang ya yang ne sakmat kam kut tang menta ka sengi kane ka dei ka jing sedang ka ba le se ha ki sengi ki banwan ka jing dawa ka jungi ya ka hok kalong ba lese kanang jur tat hadu bakas sorkar kandas ngap kandas ngau ya kejing ya kendu jing ya kejing kerpat ya kejing dawa jungi upai ba